Hallelujah. Ai ngộ yêu blay ba ngai kbli ye pe baro ki bajuit ban snap ya ka khobor ka tin yong blay na ka ne ka channel na ka we ka por se we ka por kane ka sni khatwe trik jong bnai jun jong ka ne ka snem ka dap prapeu san snem iba wali mohan roy lifelang idei pastor be e jongi ibala klat no menta pra peu san slam menta bade haune hu bana jon bala dap pura ka slam pra po san slam bela klat no I bawal bangi khot e long breu uba e kata ban sa sitom hagawa yalap ya ga gospel ngala persang ban pet haki jingchai ke gospel ki barim kato kane im dalong ubreu u badan por ban plut por ban tho ban tar namaru ban sangkeleng ban lekeleng ban sasitom nagamta ban yalap ya ke gospel kawai ne gijing long jongi kaba ngeju yos ngau bala ya thu pateng de breu bahabau ya kendo ki breu jo kam kli ki banong kumno phikat phikia Henry uklipen ban yaki phela yo jing penim kata kade ka khobor ka bingyo sngow sapang jong I bawol breu bala IT la ka jong ka jingem wat haga bakot ka jiat pel krim jong ila klat ha ka lenti ka bai le jinglet ha ka por ka bai poi hanong saulia kane ka long ka wene ki jing tho ka ba ma ihi ila tho kumba ar phemru snem swabin klat no na kane ka perthei ila tho ya kane ki jing shai gospel how bnai jeliu bakum how ne bnai hi ila ai kerteng ya kata ka jing tho jung ka jing len yala de bat ngala pule gane ban ngasngau kan bhasibun hagane gasngi kabagi yo ban kan mau yo sakri jong try bagi yo ban pule ya kene gitin ya ka ba mai la tho ha ka article ka bai la bo ha ga jing shai ga gospel ha usnem khat khandai spa khat sau how banai jon ka jing tho ka bai la tho la pensong nong rim na ka gospel yung locus kala nong ka ba khandai ka de khot ka ba art pholai ka ba ong kumni la dau no ru man ban wan din jonga ai un len yala de bat un ra yala ka ding pna jong halagat sngi bat un bod yanga ine ki kentin ke bai la tho hi ngedei ban perkhat barabor langit don ne kane ka man semukres hangi kabalen yelade namalada nginlong kino bot u Jesu kibashisha ngedei ban yino yakane ka perthei bat igijing sarong bat jing thala jongka bat nakano kano ka ban penwit yangi na kaba ai bau blei unlong u baneng kong tam ha ka jing ga jongi Pewat ya ka perthei lamne ya kita ki ke ro ki baha kata ka perthei la daw no ro ya ka perthei kata ka jing ukpa kam dan su hau ka chiti ka benang kong yonis ar le no ka khot ka bakhat san u Jesu long ka kam sapang kane namar pi thu ya ka jingai Jesu Christ about try jongi bahabau long ba respa penbanulawan long duk nakamta jong pi nang ban penrus pa ya pi dagata ka jing duk jong ar ki korin pralo nong ka dekot ka bakhandai
Jisu suk kenjai habneng om don kabala om don kaba un shitam Henry tang nagamta jongi ula do yaka jingsuk kata ula len yalade bat walawan sagene ka pertei kabadap daga pop bat hangni ula sya kata ula keladuk bat ula sya pensoy bat sya pensitam war hado banda yap kataru kajing yap bapotam hakading pna kabalong kajing yap klem ran kabadei tang kibanyau potam hakapertei ulsa yakane baro nagam taki breu kibalajot hakapop hakane kapertei habalapan shoyu udau setan ban ai yakapertei bat yaka buram jongka baro om tang ba u kentat yakane nagamta ba un yo pendan buram yo blay bat ban pendep yakajing sispa yangi Henry ulasha de bon jat kijing sitam uang ki mersang hidam ki tliu bat ki simbereng ki jakari Henry ukho nubreu dan jaka ban buri yalaka kli Lukas kendai san popra Nreu la pensudai la de habaula sim yaka durmarau habaula jialong hakajing srim yaki breu de habala syam yu hakarukam kumu breu la lerit yala de habaula jialong bakangu hadu kajing yap wat hadu kajing yap kading penaken Filipi ar nyopra ngila maniru jor ya kajing len jongi kibarit kibau Jesu u ai bangin sya hagane kepertai bat kini kijing sya jong u lakum taru bun rukam hakabangi laban bot ya u hakabalan yalade ngelaban yarap ya ke kamu blay dah ke jongi walada ngi kam sitam kendet ru ngi ai don ke para benget ke bapenduna watna kaba ke bam namar ke perkat nagamta ka kamu blay bat ki nong tre ngeru ngelaban le kumju dagaba perkat ya ka jing bahaki way dagaba duai nagamta ke para benget haba ki pang kumbangis ngau yalade ban ij ban yarap lane ban yakmi lem kumno bakin sukin bha ban perkat ya gajing sngau kiway ban nom ya tang kum la ka jing sngau la ka jong ban nom le ya ka baki way kim sngau bha kane kalong ka way ka lat ban pen mi ban pen i ba ka pertai kala shish ka ba ka pertai ya ka jing shisha ka jing penem ban pen i ha ka pertai ya ka jing shisha ka jing penem kajing sya yap ki martar nagam tau Jesu kapen i ya kajing sisa kan niam Kristen bat ya ga bor kajing ay blay haga mensim kum tahi kajing lenjong i yalade kadon ka ju ga bor ban pen im ya ki way ki mensim kani kamlong kajing pen mentoy tang ya ki way Henry yangi ka ay kajing suk ka bakraw tongin persang ban kam len yalade bat ngin madru ya ka jing suk ka bami nagane suk ka ba ai ban ya ka ba pediang kat banginang dona hakane kata ka jing bom suk kan mi haka mensim bat kinang ban nangbon ublay un yarap ba ngintur slur saprang hakitma ke bakin jam sim namar hangni don ka dawai basisha ban penhun ya ka mensim daka jing suk ka bawan nabneng tu trang kerku ya kini ki jing tho ki bau sakri jong trai i ba wal ila tho kan long ka jing pen kan mau hagane gasni kan mau i ja i baila khlat menta prapausan teligis nem ublain gerku naga bentaka buram ju amen bat amen